Nga u Ramji Singh, uba don dukan, uba don ka gudam hangne ha Mawdiangum. Nga kwah ban, ha kane ka por nga kwah ban pan map na ka Dorbar Shnong Umden, ha kaba tu ka sngi, ha ka jingwan jurip jong ki khynnah seng bad ka Ri Bhoi News, ki la, bad katu kane ki rangbah shnong, ki la lap ba ha kane gudam jong nga ka don ka mar ICDS, kaba nga la kum thied bakla, nga la kum thied na u casual labour jong ka ICDS. Te ha ka jingnervous jong nga ha katu ka sngi, nga la kum jer kyrteng ïa ka Dorbar Shnong Umden. Namar ba por por nga shait ka, ha ka jingleit jingwan jong nga shatei sha Umden, nga shait i ïa une u khynnah ba u leit supply. Te nga shu tharai ba u dei na Umden. Te nga kum bakla pynmih ïa ka kyrteng jong ka Umden area. Te ha kane ka por nga kwah ban pan map na ka Dorbar Shnong Umden ïa ka jingbakla jong nga. Namar ba ha ka jinglong nervous tu ka sngi, ka shu mih kata ka kyrteng jong kata ka area. Te sa shisien nga kwah ban pan map ruh na ka Dorbar Shnong Mawdiangum, ha kaba nga don ka dukan, ka gudam jong nga hangne, ka RS Store. Namar ka jingleh jong nga hangne ka pynjah burom ïa ka shnong ka thaw, nga ruh nga sngewthuh ïa kata. Te nga kwah ban pan map na ka Dorbar Shnong namar ba ka jingleh bakla jong nga ka la pynjah burom ïa ka shnong ka thaw. Te ngan ym mlien shuh ha ka jingim jong nga, this is for the first time and last time. Bad sngewbha ban map ïa nga ïa ka jingleh bakla jong nga. Bad tharai ngan ym mlien shuh ïa ka jingim jong nga ban kum kine ki kam. Ngi tip hi ha ka jinglong briew, ha ka jingim briew ka don hi ka jingbakla shane shatai. Te nga kwah ban pan map na baroh ki paidbah jong ka Ri Bhoi District, bad ki seng bhalang, ki seng longkmie, ki officers, ki paralok parajor jong nga, ïa kino ki baroh, ïa kiba nga la pynsngewsih da kane ka kamram jong nga. Hooid, phi lah ban ong ba nga dei u dkhar. Hynrei la kha la heh ïa nga hangne hapoh ka Ri Bhoi hi. Por shi rta mynta nga la tymmen hangne hi ha Ri Bhoi. Ngam sngewpher ïa kata ka jingkren jong phi ba nga dei u dkhar ne nga dei u ei ei. Namar hooid nga dei, hynrei ka jingim jong nga pat nga la im beit kum ka jingim shipara shi ei, ngi ïa im lang hangne hapoh Ri Bhoi. Nga ïarap, nga don lang bad ki baroh ki paralok parajor kiba don hangne, kiba kwah jingïarap, kiba kwah kumno kumno ruh, nga im lang bad ngam sngewpher ïa kata jingong jong phi. Hynrei ka sa shisien nga kwah ban pan map ïa baroh kiba la sngewsih na kane ka jingleh jong nga. Phi la, kumba phi tip, ha jingbriew ka don hi ki jingbakla. Bad kane kan long ka sien kaba nyngkong bad ba khadduh ba kan long kum kane. Nga la tymmen mynta hangne hapoh Ri Bhoi, i pa i mei jong nga ruh i la khlad hangne hi. Bad ym pat ju don kano kano ka dak sniew ne kano kano kaei kaba ngi leh be-aiñ ne ngi leh pynjah burom. Te nga ïeng hangne ban pan map naduh na mynsiem ïa phi baroh kiba nga la pynsngewsih na kane ka kam ba nga leh ma nga. Khublei shibun.